Play Pibaro, Ipidang Subhai Pi, Shakiyit Kami, Baki Kubor, Baman Kasi. Ban ken tio bat ban pen ke embiang ya ki jile kai ha ka than riwar mengi la pen kai ka riwar mengi sport association RMSA bat menta ka singi ka arp khandai tereng nai weng 8000 arp huai kom ka jing sedang ka la pen long ya ki jile kai ken jat ball par lok ha pen ka rang da jiet United FC ha ka ni ka jing le kai ka rang da jiet United FC ka la pen lem ya ka ken huan ka riwar mengi sport association RMSA da Arlanot ha ka jing kon par lok Kabala long mentaka singi Hamadan UPSC or Ksaupen or Sla. Karangda Jet United FC kala tap kawai haka kelas step bat kawai Shaban Waisen dan kejingnya lekai. Lasak hilang haka nega singi daki pai ba nong pek kai. Kinong ya lam ki kenhuan bat sport club na kisnong baper jong katain rival mingi. Kajingnya lekai kala kam shongkon da kajingnya don lang uklore lekai kari. Upadai na katain u ai bolang kongji. Shaban stang ya kajing lekai la yo ya kajing kran pen ngoton na presiden ka RMSA uba edaman kongai ubal pensai ke jing thau ya ka RMSA ban pen ki embiang ya ki samla ka thain ha ki jing le kai hadien bakala don ke jing peja ha ki snam bala le hadu kala pen bijai e ya ka sab jong ki samla ka jing pen long ya ki jing le kai par long menta ka sngi ka de ke jing stang jong ka RMSA ban pen tieu ya ki jing le kai nang ne sha khman ling ba ka jing ya snok ti lang ka jing ya tri lang jong ki nong ya lam ne kisnong ba pher bat kumju ki samla ka thain Haus nem 8000 khat khandai ka riwan mingi kam sham la yo bane shimbenta ha ka Meghalaya State League MSL hadien bakala saken tai ha ka Meghalaya Football Association MFA nakadaw bakam la ban pen biaya ki jingdon kam Ngindai bandu jingkerman namar ki rangba senang ki rangba jongi klub presiden mak sekretaris baper na ki klub baper jang dong katain diwar jongi nang ta ki rangba berkhot ki badon nang ni kini ki tim boro atli bakin yang lain hapo madan kena bangin yo bani sandur lang dekat kinong ikam bakin ki Local MLA Bapi Tengsong, Shining Star Councilor Pilot Tengsong, Riwar Mini Exporter of Importers Association, Riwar Mini Truck Owners and Drivers Association, COVID-19 Committee Peninsula, Shangdon, Lendam, Dagidei, Ibalai Rap ini, dan terjawab ya ini. referee bagi duan sejrom berkat tim joni mangidon tidak jingga ai ladang hidup ni persan ma kaji trailang jombi ka pelong ini sing bedak referee mla bila dai football ti don kam referee don kam management ti ku bedak dusnu sumawan midon tidak friendly match abdeng gariwar mini sport association persya ya ki player jong garang dejet United Football Club Kabala Ilam da iba Aibor Khongji ubadai wai ne player India ubapau nam ubadairu nagane kathan riwar ge jongi au play try kana nongmu nong thau ubala ai yangi ya kata ge jing start jing semphang bangila ban penlong ya kane ke jat jing elekai kum kadap kasin ban pen ki embiang sa sisen ya ki kam sport hagane kaliwar ge jongi